Sa isin ka por man tangin dap ka jingkemen ki sungo ba kraw yu blay ka pang yo man ra pat sa isin yang ni ka testimony hang ni ka sngi ka pamenta hang ni ka sngi don yu samla modern naikala udan man yathu ya ka ka bo try ula le ka jing ka jam i but kwa ba dong i fi sa isin fi ngap ni ka testimony kam tam fi kna samla bang ngai ko bo try le ka kamba ka jing ju modern nai utra ula ban le ka kamba ka jing ka jom fi sha score ka bo blay ula le sha skor ke jing yatho hagani ka por ngai kan long jing khu ya ga jing e jong fi to ngin sha skor kan dia ya ga jing phla jing maul nai yaro itrai kan por teng jong ade mol nai kala ashong asa po sning songu i blai trai kan rat bo ala kumne wan hagani ga jaka an ai ga jing phla ya ga ba u jisu ule ak jim ga jonga pat songu ru ya ka internet ministry ya ga bala pedang bat bakal ai nga ya kane ka jing phla kane por ngai thu and flash pi ya ka ba ka jing im jonga kala ya nga long tau breu nga long khun swet imi pa dan shu imi la khlat ipa im sa shu sa tang shipara te kumta ka jing im ga jonga nadu dangret ngam ju shakri utrai ngam ju le chi jing mane ngam ju duai ngam ju bule bible kumta la ya ka jing im ga jonga kadang ya kita gisngi dang he dang san ngalej ki school ngai kendu i perlak ngalas dang ban ngop agi jingdi ki basniu kumta ning ko ngai kendu i perlak ngop au biri skret kwai kumta la chate anga ngamla shu ban i kita te kumta kadang ya ki por ki sngi ngalangop ngai kendu shu ru kum ya ki perlak ki ba kham sniu shu langop agi kenja ki layaram yang ngai ke jingdi ngalangop au kenja kumta ngalai di utho kenja la sausnam sansnam thag jing ka jonga ngamla ban i kumta ladang amyo eu ta ngamnang ban thia ban dam ka jing ka jonga kumjuru ladang amyo nga dombreu nga shrai breu nga kwa bet ban sho ino te kumta kadang ya ki por ki sngi ngalai kendu shishu ki parlok ki ba nang kham sniu shishu ka jing ka jonga kadang ya ki por nang yalam ki parlok ki ba kham sniu shishu te kumta nga di ru oi tau drugs ki por ki ba Christmas nga di utau drugs kumta la ya ki por ki sngi te haying hasem kila tip kila bana ya kata kam ka bangale te kumta kila lap bunsin kita ki jingdi ki banga ngadi bat ki tip ru na ki bri ki ba ki yo i yanga te kumta ki lap helmen jonga i lap kamera jonga utau kenja ubadana kamera thia jonga te i kran yanga isneng yanga badi ong me memde bandi une kenja ndai hata kapor nga kendroi kelai i nga pen i da kabori i nga tim kelai i nga batai start mame ga jingem ga jonga nga sthu manga te kumta kadang ya ki por ki sngi gia nga trenga kta bagi ki perlok ro ki basneu ki bom shakri utrai ki bom jule jingseng ki bom juduai kita gi jing tre jing kta jonga ro nga tre tang mangan yo bandi ya kita gi jingdi kum gi kenja drok sa jem ka jonga manyo ban bam kita ki kwai ki skrat tang kumta oman penbiang haying asam kumta kadang ya ki por ki sngi ngala kendu shibun ki parlok ki basniu te kumta nga hasnong athauru ki labana yanga ki rangba ki samla ki jusneng ki ju khraw yanga ki ju ong handre ngapat nga ong kalai ki batai stat mame ladang ayap wastu imanga mde ba penhe pensan mame kumta kasnong gathauru kumta kamshania shu yanga kila isi kila iben yanga kumjuru ngala poi sha jing sho breuru ak jim go jonga ngala sho bunsin ki breu bat chisin ngala sho ita ba ngat ba khaya ngala kumsho eu pedeng gajing di buat jonga ita kanja ngala sho eu lathia hospital ru kumta nga penmap kila map yanga kumta kadang ya ki por ki sngi kia kapor banga ngadat eu sinong kathau kala ker plun saudang yanga kila sneng kila khrau bat ki men ki dat yanga kata kapor lawan lut ki sinong kathau ki rong ba sinong ta baro te kumta ka jing yanga kala ya tang jing rukai suda te ngam jule jing seng ngam ju shakri ublei nadu dangkha kumta kadang ya ki por ki sngi ngala kendu shibun ki jing wat asnong ngathau gi perlok para jaru ngam don shu ngadon tang iwe i perlok iba i syai yaj ban nga iba syai lej bat syai di ban nga te kumta lada ngayaj bat no shubu lada adon ki ba yu i
kikmi kipai kita ki parlok jonga kitip ba ki yai ban nga ki syok ki syadat namar kitip ba nga ngalong utau khna uba rukai uba yalam syagijing sniu suda kumta ngalong marwei haying hasemro kimpet shu yanga habang apang ngaistomro kimpet shu kila isi yanga kata borok de ke jingle hi ke jonga ya ka bang atam sneng nga kenroi nga keren ki ktin sniu kumta yaki henmen yaki bahai ngasam kumju ya ka snong ka thau te lapoi sisin banga di uta kenjaru hayo umsning te hata kapor nga di uta arngut siperlek ngi di te ngi timsi timsang ki ktin ki basniu suda uta perlok uju ong yang hato meeting ladaki henmen jongme kilap ba medi yone wong ngamting le yo ki henmen ngala bani syok bani adat bat ki ngam kuslai re kumta ita hinmen jonga pate ngam tip ipet tu na kata jaka hakapor banga nganang ken benya ki te kumta iwan mi rengkhat ngam nang le isu kata kapor isu ong to syok to dat me nga ita hinmen ni ong yang kumta ngapat ngasu ngap ngam nang ban keren ngam nang syu ban le kumna te kumta ialam yang asying ilasneng lakrau oi ngalayam tu ngalaak kumba ngan kela te shibet minmet la kaju biang kumta la ya tang jing sniu suda wat ki bahai ngasemru wat kasnong kathauru kim it kim shania shu yanga ngalong bet marwei ka jing im ka jonga kumta kadang ya kisni kia ba donwei perlok jonga uba ngalit sekolang uta udi kaju balang bat nga te kumta itu bahaya kumjuk ngai rwai bat uru ngai rwai jingrai perthei te kumta uta usele jingeseng bah te ladon kapor ba ukhat yang na banlet sajingeseng andang alahe andal adap arphosnam kumta tu lakhat yang banlet sakata ka jingeseng mit wong ya me yalet kai sajingseng balai mem juan ra henmen jong me saiwan te wong kumta yang te ong kumna me henmen jong ai ong re tu ong ba lang ngala dep ong uta perlok jong ong ba yang ba ngal dep ong henmen me khot lang yang tang ba uta perlok jong ong ba te ba uta henmen jong imtre rai ong khot hi pisia namar ngatip nga tamsteng takadaw daki ong nga kanroi kala nga mai kala yaki te kumta lakhot yang man le chata ka jingseng met te hata kapor nganang di artat ru nganang buaj artat ong kumensngi ong ya shibet ngin ngan sakhot eme ngan sa phone eme ba yalek kai hajingseng tang shimet ro te kumta lapoi kata kapor men mit ula phone yang lapoi kumtun ru bujen ru steng ban le chata ka jingeseng te kata kapor phone yang nga pate nganang di kumta te ngathok i ungong eme ngam lap re ngan selek no hakwe kasngi tu ong ta me am lei te kumta ka dang yai kapor kumla shai ula khot yang ula phone biang te kata kapor ngaru nganang di kunjang adon pala te kumta ngalet akalet rengkat bag jingbu aj ke jonga te kumta ngalet katno ngasngole ran ba barok kilengo yang namar haing manero kidon kibatip ba jingim jonga kalong kumta baru kai balangop akini kikenja ki drugs bat be show breu bat ngamla matai ki pop ki bangala le ki bangala pen susi yo blei nga ayat lengba tin ke jong blei pen susi khamtam ru yo blei kumju ya kaing kasam ngala pen le ran bunsen te hakata kapor ngaleng ngashong be shakhmat du ngadam be chapo rengkat ka jing le ran jonga bun ki lapet yanga ki ba itu ithau yanga ki ba kitip ya ka jinglong ka jonga ki lengo kumna utei wan jing seng te ngalej be rengkat ka jing le ran ngalej ngadam be chapo ngadam be ngasngap be tang kata ka syapulpit baki kran ngasngap be tang chata ampet sakadiang sakamon utau perlok jonga ong yanga khmit sme pe chakhmat pe syapulpit pe sai tengok emeng tre ra ngale ran teng kumta ngashong be ngadam be chapo shitayo ngalet kumta man ka jingseng met ngadam ngalet be ngadam be chapo te kumta nang yai kisngi kia ngalet be kumta ngasthu ba ngadang ngap kata jingkran ka pulpit ngasthu ba kita ginong kren ka nganang yo jing tengan ka jing im ka jong nang yo jing kermen namot mensyang ngalam ngadu jing kermen ngalamut ro ban susai ban peniap no yala jong ba mdon shubu it ba thon yanga kalong be marwei te kumta kadang le ka jing seng ngadang sthu ba kata ka jing seng kadang long ka jing kerku nganang yo shibun ki jing mentai nganang yo jing tengan padang ki jing du jing kermen jonga te kumta ngalet rengkat ba ka jing le ran te nang yai kisngi kia
ngam kwa ban lej marway ladang lej sta jing seng afun bi ta perlok ya da lej lang meng lej da mem lej ngam lej lang na te takadaw nga lej ben nga khot bi uta kumta nga lej nga yo jing tengan kata jing syakri te kumta dang ya kisngi gia jing im ka jonga kadang yo jing tengan kadang yo kata jing sngo don jikermen badang im hapertei lapoi ke poru ba ki para bangai ki lasdang ban wan kren pen penju yang kumta nga sedang yo perlok nga sedang yo perlok mensua ngabon bagi perlok te kumta marsin kelang ngam syu perlok iwe hasno nga thawru ngam don syu nadu banga kela ngaju kren bat ngaju ongru kumnongan kela ladangan kela ki perlok jonga ki barukai sudah pini ki perlok jonga tang karyam ru phila iting phila ismit om tang perlok jonga wat yang ru kumju pini tang karyam jonga tang usnyu tang karyam nodong sedong phila iting phila ismit te kumta ngaju ong kumnongan kela kumnongan yo ki perlok jonga ngan yo ki babha te kumta kadang lek kata jing syakri jong blai ngadang along marway don syu ba fun ba khot syu yang nadu ki betip la kala te kumta ngalek kumta jing syakri jong blai kumta ngadang yo syu ki perlok ki ba kenjam sim ning mane ki wan ban keren ki wan ban penju yang kumta ki la khot syaka jing eseng ying la national ki la ju khot yang untung las dang yo ki perlok las dang sultengan so yo mensim te kumta kadang ya kisngi gia kila penrung ru yang ki jingrai ban yarwai jingrai dong ki dong tu la ki koyar te kumta ngala pedang ringkat baga jing leran ke jonga ngala pedang bet nga lej bet nga fun mi to perlok jonga nomor nga long tang arngut ba to perlok ba khot be yang nga lej bet ski kumta la yo perlok la bun ba itu ithau yang nga lej kita ki jingrai kre jingrai sing mane sing ki prabanget nga sedang ban lej ringkat baga nganang di arta tak takpor kajing di kanang te maraw yang ngamla ban i watang khandiat tang chisngi ru ngamla ban i te kumta dang ya chisngi ki ngala pedang ngala lej be kumta ki jing kre jing rai te ndala dep kre jing rai min met kumto ki perlok ki lafon yang ba perlok ki barukai ti gi lafon yang ngala kumngop biang seta ngala lej bandi ko jing rai ngathap arta dapla ihan men jonga ilayat nakmat nga ngayat khanang ski nadien te kumta ngarung sekendong kencrot te kumta ngalik bandi kita perlok ka ko jurah pala ngadi ngakaran artat ki kitin ki ba ublei sobha ublei ususi ngakaran ru kita ki kenten te kumta ki perlok janga kita ki barukai ki laju ong yang ba kumno me le jing seng ki me ki ong kumta tenga shu ngap bet ngamla lei ngamla yania ngamdon ka bor kitin jung blei te kumta dang ya ki por gisngi nga syakri ublei nga di artat ki kwai ki skret ki biri ngamla ban i watang khandiar ro hoaj menchua por bang apat syakri ublei nga sedang ban i nga kwa ban i te ngala cisngi te kum la syai la kwa biang athrang biang tau thulei athrang biang ta kemensim kita gijing di te kumta la ya gisngi ki ya nga sedang ban i syakri ublei syakri artat rengkat baga jingdi jingbam jonga umdan batip ki ong yang bala kala ta makin tip ka kam jonga ga bai syari nga syakri ublei ngale melek te kumta ka dang ya gisngi ki ya lapoi ka por ba ita i pastor shooting iwan ban pen baptis haing mane te kumta utau perlok jonga ubang yale sekolah mensua nga kli uta me pedang ita jing pen baptis uang hoit te uang yang mem kwa ra nga kwa tang ba kumno ngala ban i syai gini namaru ong yang ala da me kwa gane me hap syo ban i gini jing sniu baro hata kapor nga diaw gam sim nga ong kumno mo ngamla uni uparok janga ula te kumta kadang ngam klem mut ban pedang kata te ladon bat iwe para semla kumla syai la sisngi ladon iwe para semla ibon ong yang du namar yang si khot ahing du te ong yang du sim pedang gane nga ong kumno ngan pedang abang empat la ikini simbet gi ong kumta simbet pedang bet ti ong ta hata kapor nga susngap nga le sing nga perkhat nga ngle kumno te kumta nga poi ka sngi te nga kumta nga ai kerteng nga pedang bet jakta jingpen baptis nga ngit ita ipra semla ti ong nga simbet te kumta nga pedang la poi kata kapor ba i pastor inwan ban pen baptis nga ngam pada pen kentang nadu nang khlung ra pada kentang namar nandu na ying na sem ime ipa baro kimji ele jinseng kimji syakri ublei ngi sukam ba ngidegi kristan tang ba ngi syakri ublei khamtam ban le kata gamon te kumta ngaju ong ba kumno ma
ngala pedang kita jing pen baptis ngala lek ngala pedang kita mars pedang kita jing pen baptis pastor syuting ngalingo kata kapor mas mi na tanah ngale sing ngalingo kata ka jing bang ngastuk kata jing bang ngala kelet lut kita jing bang jong tau skrat ukwai biri ang tagi kenja ki drugs ngaklet ngamla wan mudur ngong knur kom ngaklet ka jing mat hakta kapor ngam kwa shu bandi ngasongole rai ngasowet bau jisu don be ban nga ngam tip akno kapor ngam lang ro ban batai ngaklet ya kata jing di baro te kum tang ai thu tau perlok janga ngai thu tau perlok janga uong badai ublei ba ai bore me te kum tang ngashu ai ngo be ublei hata kapor banduai ngam junang ngsyong tu perbailong jing iseng long gano bangin ya duai ngasyu sngap betang yaki ngasyu sngap yaki ngaong ru tau perlok janga ubanga ubai elam jing seng ningkong nga ong kumno misi nang duai ngam nang duai wang pule bah ka bible pule bah bible min sanang te kum tang ngasyu sngap kumta ngala sedang mesyakri ublei ngala i lut kita ngala kala jing im janga kumta ka jing duai ngampat nang te kumta suki ngapele ka bible ngalek bah jing syakri jong blei ngala i lut kita gi kam basni baro ki jing di baro te kumta ya ka banduai suki nganangi ngam poi perkhat bat ngam nang ban batai ro suki nganangi kata jing duai thelit ngalingo ya lade bat kumta ngasyu aingu be ublei nawar di ublei ubale ikini kamba baro ji im ga jonga ngamton ye bansiu kelyang ga jing le bah ga jong blei bat ngancu perkhat ro kumno mencuang ngancu perkhat kumno ublei map yang namar bunsin ngaju ngamai ru ublei ngatim raksi kesang ublei ngong me kumta ngatim kala hakapor bubu ai nang ta hakapor sim jing kat ba ngalek ya jing iseng pat nga yasmo bagi syakri jong blei ki keren ba lada uno udan hakures ulang jing thau thumai ki barem ki ladu no akhmi ulang uta jing thau ba thumai kumta ngayo ka jing tengan bat ngangej ru kata kaktin ka jong blei ka bala tho kumta ngalangej ya kata bat nga ublei udang map yang kumta ngalayat ngalakala ka jing im ka jonga ka jing im ka ba ngaladu bangayai be utrai ka jing im ka bang smoke command hoi kijing jar kedang wan wat uji suru kijing jar dang wan khamta mangile kat no te kumta kadang yat kipor kisngi kia ka jing syakri ka jang bang nang bang nam jupep kata jing syakri jung blei ngai thu ipi dado bang syakri blei ngasukwa betang ban poi kata kasngi blei mani oleh jing seng tang syu excited be la no kan poi ndala poi gi nadu si thoding si sejai nga sedang excited al sang rem ba kwa poi syu excited betang kata ka jing ya seng bani oleh jing seng namar su tengan ba nadu bang priang do bang i ya kita jing di baro te kumta ka jing im ka jonga la ya kumta ka jing syakri ka no jing bang nang ban batai ka jing ka jonga ya ka bang la lu men i ki barok ngamdan perlong ngamdan perajor syu umta watang iwei ru hasino ngathau ngasyong betang hing marwei kumta dang ayo tre dang amyo ngasyong betang hing ngamdan perlok perajor syu bar kumta langkas ngo gibri gi batim si tim sang ngamla ban sya syu tip ngamnang ban batai kata ngamla ban sya ngamisi yaki hende nga isne yaki bat ngaju duai ru namta ka jongki ngalong gumne mtaru ngasngat ngaplung pi min chwa kadur kadar jong ngarai kho kajingam lut kadur kadar pitip kidong di pisai ihi ba kilong kum kitu ki ba jingam ki ba jabo jarmat te kumta ngalong gumne mta ngasngat ngaplung nadu bang pedang yutrai ngasngat ngaplung bat bun ki ba ong nga kumno bilang kumni minta orang balai yang per ngong balai idur jisu na yang hi syurki minta ngasyu aingu be balai bat minta bun hi long kimi long kpa ki ej bahaya ki ai nasim yang pedeng ka jing syakri ga jonga bat habalang ro bun sin ki ju ej yang ki ju dua yang ki ju pedang ka bang ngale kumta ngej kumta ka burom ka jingiro nga ai syu balai tangata ngangej bakane jing pla jong aru kalong ka jing kerku namta jong pisia ki bala du mensim lane ki ba ngop akini ki jing sniu baro ti tangkane jing pla jonga khublai shibun ka burom ba ka jing ro ang asyu blai amen ngasongo kaman butrai ule ki kamba aga jing im jing molona ule ju ro ka jing im ga jong fi khamtam fi ki samla bangai utrai pelat fi na ka jing di na gini jing syak te ni syak khom na ka bor ga jong paman mon ai fi ka jing lai loi kom bula ai samla maulana
Ngada dua yang nak kui fi ni kesni dan pring jong fi chat te ke drugs ngada keren nak keteng Jesus kana ke bon ke drugs kana do no kana dam no kana ke bor ke drugs kana lat no na pi fi nam long shum brau han fi long sim bo leng do jong blai ngada dua yang nak pon menta hallelujah keteng ke jong Jesus ngada ke bor ke drugs ke te ke kom ke gm ke jong pi kana lat no kana patat ke bor jing dum ha keteng ke jong Jesus ke jing trai ke jong sim ba ko ini ke bor jing dum ke nam la shu ban te ban kom man long brau ya pi Henry pinlong kita light no akan cisha na do na kekhlemat. Mengada hukum ki bor jingdom ki ba pensyoi, ki bor jingdom ki bawan ban pa ban kering, ngada kran ya ka jing do ki jing dam no ka bor ki jong pa. Ha ka teng ki jong jisu ya pi ma pa judi ngada ngada man sim ki jing e ka kwa man kran if you want to kta you drugs, what you kta tat you jing di pun ba na ma sim bila kta bila ngat bila kot tat ki jing e mi jafi. Dua yang ka ka teng ki jong jisu hallelujah. Ojo persang ya kata ka ba pim pujutip. Wajib persang mat ya kata ke bapimpat jumna. Wajib eksperimen ya kena ke belong life and death. Dan dia kata ke jingnya maka jingnya wajib kata hiru patche jengai. Dan berterwai ya kata ke jong jis menghukum. Haleluya tra mele ki kamba ni kon tra ki bang stom ki nyok khia nyok klai. Sha te sha kom barok ki yo jing pelai. Ki kon ki jome tra haleluya ki yo mat ya ke jing lai lui. Ma try ai ngoi me wa babel ko kata. Me melong play pelai ki ki na ke jing long ra. Like nag jing long maran ro man daga sngi ka teng jong Jesus Christ no but him amen but amen praise the Lord try na ka khu fi no ai bor fi waju khta you drugs waju di you drugs pet jangai nag di drugs pet jangai nag tagi betrwa you drugs pet jangai ka kwa no pet jangai mar ka jing im ka jong fi ka don ha ka jing ma ka crowd la da pi jan bo ne jing di sibun la peniap ki khna samla but I ba pir pin long way nag tagi victim gan hallelujah ngai kum ba Trau pelat yo molonai pi bladi pin lai ro. Teng yo Jesus na duai. Ada ker kui fi ngada ngai pin nei. Yo mat su e ke kamba no ni chkmat. Dan kami ki jing slok jing duai pin aman sini ka office ka partner yo ban duai ta jong pi ro pin yo jing pelat. Trau dan ngada ke ja ka ban lai ki kamba ta jong fi. Kle shi bon ni se syam fa. Amen.